Nyngkong nyngshap ai khublei ïa i Bah Mulin iba don ryngkat bad nga bad khamtam ïa ki paralok jong ngi na ka seng Wiar Muiñ kiba don bynta lane kiba kloi ban ai mynsiem na ka por sha ka por. Haba sdang eh jong kane ka video ngi kyrpad ïa phi kiba peit ïa kane ka video jong ngi ba phin sngewbha ban noh synñiang lem sha ngi khnang ba ngin lah ban leh kaba tam na bynta kito kiba shem jynjar. Ka jingthmu jong ngi mynta ka sngi ka long beit ban ïakynduh ïa u samla Harvester Marthong uba shong ba sah ha ka shnong Mawphu kaba don ha ka thaiñ Sohra. Ngi wan ban ring video ïa u ka daw khnang ba ki paidbah jong kane ka Ri Khasi jong ngi kin ïohi ïa ka jingshem jynjar jong u bad la don kiba don ka mynsiem isynei ki lah ban ïarap ïa u lyngba kane ka seng jong ngi lane wat ban ïakynduh ïa u markhmat. To mynta ngin leit kynduh noh ïa une u samla uba kumba ngi tip u shait don hangne ha Ïew Sohra. Mynta nga la don bad i Bah Harvester S Marthong bad kumjuh bad i paralok jong nga i Bah Mulin Khongkrom. To samla nga buh shuwa ïa kane ka jingkylli ïa phi ma kaba nyngkong. Bah Harvester, ha kano ka rukom phi lah ban wan die shane haba phi long kumne? Phi lah ban ïathuh ïa ngi kumno phi leh naduh na ïing shaduh shane? Mynstep Marsyngkhe na Wathiah te nga dih sha kumto, te la dih sha te don teng teng ïa ki jaiñ ïa ki petrol eh ruh namar ba ngam lah ruh ban leh kyrkieh kyrkieh mynta mynta lada ban phong stet ïa kumba long kiwei kiwei briew ka kham shim por ïa nga. Te ka don ka por bad ka sngi ruh kumjuh mo ba nga phong lypa ïa ki jaiñ mynmiet. Te ynda naduh mynmiet phi phong? Hooid, naduh mynmiet nga la phong lypa ïa ki jaiñ ban leit jingleit mynta. Ban leit mynstep. Hooid. Te ki juti ruh mynta nga la buh lypa hajan jingthiah. Te haba nga leit shim ki juti ruh nga shu par beit mynta suki suki. Da la poi mynta nga shim ki juti nga sa buh ha khrum jingthiah. Mynta nga sa thiah mynmiet kata. Te da ym mynstep da la khie pat nga shu khie beit kumto nga shu pynbeit shu ñiuh mulu mala. Te nga sa dih sha. Te ynda la dih sha te nga mynmiet ruh don teng teng nga la ïa phone lypa ïa ki paralok ba. Oh, phi phone lypa ïa paralok. Hooid, ba kin wan ïarap ïa nga lashai. Te don teng teng ba ka por ki paralok ki wan mo kum ka jingïakren ba mynmiet ba la phi pynbeit lypa mynmiet. Hooid, ba la pynbeit mynmiet. Te don teng teng ba ki thok ruh. Te ki thok ïa phi? Hooid, ki thok. Teng teng ki ong ïa nga nga lashai mynstep 6 baje ngan poi beit. Tangba nga da ap pat haduh 7, 8 baje ruh kim wan re. Te hadien kata pat nga shu khot ïa kitu ki para marjan mo. Hooid. Teng teng ruh don ki kynthei kiba pynbah ïa nga. Ki kynthei kiba nang samla ruh ki don. Hooid. Teng teng kitu ba la don khun ruh ki don. Te ki ïarap pynbah ïa nga na ka ïing kaba nga sah ha kali. Te ki shu pynbuh ïa nga ha katu ka kali. Hooid. Te na tu kali pat nga la shong mei. Te nga la wan shane. Hooid. Te ynda la wan shane ruh nga ap beit haduh ba kin da hiar lut ki briew baroh. Te ynda la dep hiar lut ki briew baroh te nga sa kyrpad ïa kitu i driver ba ñiah kali. Ong ba sngewbha ïarap lem ïa nga ba ngam lah ruh ban ïaid ki kjat. Hooid. Te sngewbha ïarap rah lem ïa nga tang ha dukan. Kumno ki rah ki driver ïa phi? Hooid, ki rah beit. Te ynda nga la ai pisa don teng teng kiba don ka mynsiem sngewsynei na bynta jong nga ki pynlait ïa ka bai kali. Don teng teng ba kim don mo kata ka jingsngewsynei para briew te ki shim beit ïa ka bai kali ruh. To haba ki bah ïa phi mo ki shim dor ïa phi? Ki don kiba shim ïa ka dor ruh don teng teng nga ai ki long kim pan hi re ïa kata ka dor. Hooid, hooid. Kata kata. Dei nga pat nga sngewnguh mo ïa ki namar ba man ka por man ka por kaba nga donkam ki kloi ban ïarap ïa nga. Te katba nga ïoh nga ai kumto kein tang 20, 30. Hooid. Ïa ki katba ki ïa pan ïarap ïa nga. Te ynda nga la poi hangne ha dukan. Hooid. Te kumba phi ïohi mynta ka dukan ka jong nga ka dei ka bym ker bym long ka ban khang tala ne ban set ïa ki tiar ki tar hapoh. Te nga shu khot ïa kine ki para marjan ba ïa shong dukan lem. Te nga ïa ong ïa ki ban ïarap pynrah lem ïa ki tiar ki tar jong nga, ban pynbeit lem. Te ki ïa pynbeit ïa phi ïa ki tiar ki tar jong phi baroh. Hooid, namar ba, hooid, namar ba nga ngam lah re te ban ïeng ruh. Ban ïeng hooid lada nga pyneh da ka bor te nga lah suki suki. Hooid. Hynrei lada nga leh jubor jubor palat ruh ka don ka sngi bad ka por ba nga kyllon la ka kyllon nangto. Kyllon hi marwei. Hooid. Kyllon. Te Te. Te bani ba kata la sngewthuh ma. Hooid, ha kali ruh ka shem jingeh bha namar ba Ha rukom. Teng teng ha ka por ba slap. Namar da nga shong dukan hangne em, don ka por ba slap. Te kumba long kumne don jingker don ira, teng teng hap shah la ka shah. Hap shah slap eh. Hooid. Hap shah la shah. Te long lada nga kwah ban leit sha kali ban poi ba leit kumto ruh. Nga la khot ïa ki para marjan ba kin ïarap ban rung buh lem ïa kine. Ngam tip kita ki paralok ki ïa buh ne kim ïa buh ruh, hynrei nga shu shaniah beit ïa ki. Wat lada kim dei kiba ïa im man ka por ruh. Wat lada ki dei. Hap ban shaniah beit. Hooid, nga hap ban shaniah beit. Wat lada ki dei briew shisngi ruh em ba ngam shu ïakynduh mano mano ruh. Hynrei haba dei u Khasi hi em nga khot beit ïa ki. Te nga shu ai ïa u shabi ïa ki la lait set. Te nga dep mynta ki sa wanrah u shabi ha nga. Nga shu ai ïa ki mynta hi tang ba sha. Te nga sa ong ïa kito teng teng ba kin ïarap ban bah lem ha kali. Hooid. Namar tang ha kali ruh ngam lah hi re ban kiew mo, ban kiew da lade. Te kata don beit ba rah ïa phi. Hooid, don beit ba rah ba ïarap. Te kumut haba nga sngew kumta ïa ka jingbatai jong phi kumut phi bun bha ki jingeh. Te phi lah ban batai ïa ngi ki jingeh kiba phi kynduh na ka por sha ka por ba phi wan shane. Ta kum kham khmat eh. Ka jingeh hi ka long dei tang kata ba ong ba nang teng teng ba nga shah thok hi kei. Shah thok ruh? Hooid. Hano? Ka jingshah thok. Nang teng teng ki para khynnah kumto, para khynnah samla kumto. Hooid. Nang teng teng wat ki tymmen ruh kumta hi. Ki thok ne ki? Hooid, don ki thok namar balei? Namar ka don ka sngi ba nga ngam don pisa mo. Hooid. Ngam lah ban ai pisa ïa ki katba ki wan ïarap ïa nga ngan ai pisa ïa ki. Ngam don. Te ta ka daw don ka por ba nga nga pynduh long teng, nga pynduh ka pisa ban ai ïa ki ba ki wan ban ïarap. Te ta ka daw ka pynlong ïa ki ba kin thok noh teng ïa nga. Namar la long ha jinglong briew mo, u juh shi u juh briew, u juh shi u juh. Juh shi u juh. Hooid. Ba pyndonkam ïa nga da u juh shi u juh. Hooid, kata phi. Ta ka daw ki ïa thok noh. Dei, dei. Tang sngewthuh ka jingeh kaba phi batai ka bun bha ka jingeh. Mo. Te mynta pat nga kwah ban kylli ïa phi. Kaei kaba pynlong ïa phi ba phin lah ban wan die jingdie shane mo, wat la phi long kumne? Kaba pynlong ïa nga ba ngan die jingdie hangne namar ba nga long kumba nga ïathuh mo ïa phi haba nga ïa phone kumto. Te nga dei briew ba long don juna hi mo, don juna. Naduh dang kha mo? Hooid, naduh dang kha, naduh dang rit. Ngam lah ïaid hi re. Te ba nga sa poi haduh katne ba ngan wan ban die jingdie wat la dang don juna ruh namar ba nga long khunswet kawei mo, nga long khunswet. Te nga don hynñiew ngut shipara. Te i mei ruh i la khlad, te i pa ruh la phet. Te ba ri ba sumar ïa ngi dei i Maduh. Hooid. Te long nga isynei kein mo i Maduh ba i la ri ïa ngi haduh hynñiew ngut. Hooid. Te long teng ha jinglong nga, nga kum briew nga donkam ka sotti, nga donkam kaei kaei kumba long lem kiwei. Hynrei ngam lah ruh ban ïoh. Te ta ka daw nga sa poi shane. Bad kawei kaba kham sngewsih bad sngew kthang bad sngew diaw bha ka mynsiem namar ba teng teng lada nga leit phai sha ki briew ka sorkar ba kin ïarap lem ïa nga mo, ba kin ai kano kano ka lad ka lynti ba ngan trei wat tang ha ïing. Hynrei haba nga leit ban ïakren ha, nga leit ban pan kata ka jingïarap na ki ruh bunsien ngam ju ïoh re. Te wat kato ka pension kaba dei 500 shi bnai ruh kaba dei hok ma ngi ki briew kiba don juna, dkhot met ba ngin ïoh ruh ngam ïoh re kato ruh. Te ta ka daw nga sa wan la ka wan ban shong dukan hangne. Hooid, nga don ka jingsngew, nga don kata ka jingsngewsynei ïa ki bahaïing basem. Hooid. Namar da u briew uba don juna dkhot met un leit ban shong ha ïew mo. Namar ha ïew un ïohi lut ki briew mo. Ïohi lut ki briew, mano mano ruh kin ïohi lut. Te long nga don ka jingsngew ba ong ni ïoh lehse ki briew kin kren beiñ ïa ka kur ka jait jong nga ba nga shong dukan hangto mo. Te ynda ki bahaïing basem jong nga lashai lashisngi kin ïakynduh ïa ki ruh, kin ong ni peit itei u kur jong utai ne kur jong uto u don juna. Ki phah pat ban shong dukan, ki phah ban shong dukan, ki phah ban kamai ïa u ha jingshisha dei ban buh ïa u ha ïing ban peit ha ïing. Te nga don hi kata jingsngew, te nga shu duwai hi U Blei ba kita kiei kiei baroh ba kin lait mo na ka jingshah kren, na ka jingñiewbeiñ mo ïa ka kur ka jait ka jong nga. Te mynta ban kylli sa phi kawei jingkylli mo. Haba phi shong dukan, kumno phi lah ban leit shabar haba phi long ni mo? Hooid. Haba nga mar sngewbha kumto, mynta mynstep nga poi kumto, don ba nga poi 8 baje, don ba poi 9 baje. Te na ïing shuwa ban mih nga la leit shabar lypa. Lada ym sam shabar ruh nga la leit lypa. Hooid. Te ka leit ba leit pi, leit shabar kumto nga la leit lypa mo. Hooid. Te ynda la poi ha ïew pat kum dih um, kum dih sha, kum aïu aïu mo. Te nga kwah ban leit pi. Te da kwah leit pi. Don jaka bajan nangne? Em, kam don ka jaka bajan nangne. Ka jngai bha nangne ruh. Ka jngai? Hooid. Te phi leh kumno pat? Te nga shu khot kumto kein ïa ki paralok ba dei paralok shynrang kumto, lada ki don, lada nga ïohi nga khot. Te lada ym don ruh nga shu khot ïa ki briew ba shong dukan hangne mo, Promajan. Nga shu khot ïa ki, te ki ïarap. Nang teng teng ka don ka sngi mo ba, hooid, ka don katu ka jingsngew lehraiñ. Lehraiñ, la man ka por pyndonkam ïa ki. Hooid, man ka por la kren, la ong shi ong la kyrpad ïa ki, nga sngew don ka jingkata. Shu sngap la ka sngap beit. Tad haduh da la poi sha ïing nga leit shabar, nga leit pi. Te nga sngew mo da la set palat ïa katu ka jingkwah leit shabar lane ka jingkwah pi, ka don ka jingsuh, hooid, ka don ka jingsuh na kpoh, ka don ka jingpang na ki kpoh mo. Hynrei nga leh kumno pat mo, ngam lah re. Nang teng teng lada leit pi kumto la sam palat mo katu ka jingkwah pi. Teng teng pat lap ban leit patlun eh ruh hap pi la ka pi ha patlun. Namar ba ka long kynsan kynsan mo, ka la pun, ka la suh palat ka kpoh. Te kata ka jingeh ka jong nga kaba ïadei bad ka jingleit shabar, ka jingleit toilet ka jong nga. Jynjar mo. Mynta ïohsngew ïa kata ka jingeh jong phi mo, nga sngewsynei ïa phi mo Bah Arbes. Te mynta pat ngan buh biang ka jingkylli ïa phi mo. Haba dei bad ka bam ka dih phi leh kumno Bah Arbes? Ka bam ka dih don teng teng na ïing nga la bam, ka jingbam na ïing nga la bam beit mo mynstep. Hooid. Kumba long mynstep pat kam da bang than phi ban bam. Ka long mynstep, ka long kumno re ka shyntur eh ruh kam da sngewtynnat re. Pat ailad ban bam mo? Hooid, pat ailad. Te nga shu bam la ka bam shu dih la ka dih mynto. Hooid. Te mlu mala te da la poi hangne pat nga shu shong, nga shong mynto. Te long mynta hi kine ruh nga lada nga don ka jingsngewthngan, ka jingsngewsuk kata ka kpoh, sngewpah bam ja mo. Te nga la khot ïa kine para majan ba don hangne ba shong dukan lang. Hooid. Te nga shu ong ïa ki hi ban pynshim ja lem, pyn aïu lem mo ïa nga. Te don teng teng ruh ba nga don kata jingsngew lehraiñ ha kata ka bynta ruh. Nga don ka jingsngew lehraiñ ba ngan ong ïa ki ba ngan khot ïa ki ruh. Nga don ka jingsngew lehraiñ te nga shu shah beit naduh mynstep haduh da miet syndon. Te la jynjar phi. Kumno na ka bam ruh phi shim jynjar. Hooid. Ban leit toilet ruh phi shim jynjar. Hooid. Namar ba phin khot ïa kine ba para marjan ne ruh la long ba man ka por mo. Hooid, man ka Don hi jing ïa phi ka jingsngew mo. Hooid. Kali nga, ym lei lei. Adan kali jong nga. Bah Munin, lah phin rah? Oh, lah. Tah. Ini boleh sha Jaiñtia ni? Hooid. Katno kilometer sha Jaiñtia ni? Shiteng kynta eh la poi. Mynta ngi la poi ha kane ka shnong kaba ki khot ka Laitduh. Te mynne ngi la ïoh ka jingpynshai haba ïadei bad ka jingeh jong i Bah Arbes ha ka kam kaba i trei mo ha ka dukan lane ha ïew Sohra mo. Mynta pat ngi kwah ba ki paidbah kin ïohsngew ïa ka jingeh pat jong i Bah Arbes haba ïadei bad ïing sem. To ngin kylli shuwa kaba nyngkong mo Bah Arbes. Pynshai ma phi mo Bah Arbes haba ïadei bad ka jingeh ba phi kynduh ha ka jingim jong phi. Khnang ba kiwei kin tip lane ki lah ruh ban ïarap ïa phi. Kaei ka mo ka jingeh kane ha ïing? Mynne phi leh batai mo ka jaka ba phi trei. Ha jaka ba phi, ha dukan jong phi ngi la sngewthuh ka jingeh, ki bun ba ka jingeh. Te hangne pat ha ïing kaei kaba phi shim jynjar ba ïalade mo? Te hi ban ong ba ka jingeh kaba nga shim jingeh bha ka lei ba shet bati kumto mo. Hap donkam ban da sait tiar kumto ruh, teng teng ka sabon ka don shano, teng teng kito ki tiar ba jaboh ruh don shaei, don teng teng ba ki paralok kumto ruh ki ïa wan. Te nga kwah ban ai sha, ban ai ja ïa ki. Te ynda nga ai ja ai sha ïa ki teng teng ïa ka pela, teng teng ïa ki shamoit ïa kumto ruh ki buh shane shatai. Te long ha por ban sait pat long ki don ka por ba ki sait, teng teng ka por bym sait. Te lada ym don ka por ba kim sait te nga hap ban sait hi, te nga shu par beit kumto, nga shu ïaid beit kumto mo, shu par, long ba shu par hi mo. Te nga shu leh beit kumto. Te long mynta ka ïa ba ot jingot kumto ruh, nga shu shim kumta hi da ka jingpar ka ïa kumto mo. Jynjar mo. Hooid. Ka mut hangne ha ïing ka mut kaei kaba phi kham, kaba phi kwah ban ïoh mo? Kumba phi ïohi mynta mo ha ïing jong nga ym don de kaei kaei ruh mo. Te long kum ki shawla lane ki stove lane ki gas mo. Hynrei ka jingkwah jong nga te long kum ka gas ïa kumto namar ka long kham suk, kham suk ka lait ban jaboh, ka lait ïa ïa mo. Te long kata ka shawla ruh hooid. Shawla phi donkam? Hooid, donkam. Ka long nga don, long da ïoh kawei ne ka pdeng kine ruh nga biang nga sngewthuh. Nga pdeng ka gas ne ka shawla? Hooid. Nangta sa kane ka wheelchair phi ong? Hooid, ka wheelchair ruh. Phi donkam bha ïa kita mo? Hooid, ki jaiñ ki nep ïa ruh ngam da don than. Ka nep ka jaiñ donkam, oh, phim don? Duna mo? Hooid, duna. Ki jaiñ ruh ngam don tang ar phong thik hi. Tang ar phong. Hooid. Te kawei nga la sum la sait kumto, nga la sait ïa kine. Te la ïoh phong sait da kawei. Te ki nep ïa ruh kumto ruh. Ka nep don. Ka nep ruh kam dei ka jong nga. Kam dei ka jong phi ka nep? Em, kam dei ka jong nga. Te tu ka basiang tu ruh kam dei ka jong nga, ka dei jong i trai ïing. Phi. I shu ai kumto kan. Te ong da la ïoh da phi la thied nep pat ong i. Sa shim pat. Sa ban phai na ne ka nep. Hooid. Oh, phi thiah, ngoi phi thiah hangne, ha madan hangne. La khriat te shane mo? Hooid, la khriat ha. Phi thiah ne mo? Hooid. Te kam sah phi mo. Ka bun ba ka jingïa ha ïing. Hooid, ban ïakren ïa kata ong, hooid, ka jingeh ka bun ba ka jingdonkam ruh. Ka bun ba mo. Ki pela, ki shamoit, ki ei kumto ruh. Ngam don re. Namar. Te mynta pat nga buh biang sa uwei jingkylli ïa phi Bah Arbes. Phi sngew kumno haba phim lah ban ïaid? Hato phim sngewsih ne duh jingkyrmen ha ka jingim? Hooid, nga sngewsih bad nga khuslai bha mo. Namar ba nga long kumne. Teng teng ruh nga sngewdom wat ïa i mei ne i pa ruh. Namar ba teng teng ha ka jingpyrkhat ka jong nga, nga kum pyrkhat bakla, nga ong ba balei ki thaw ïa nga ha kane ka rukom. Lada phi thaw ïa nga ha kane ka rukom kaba haba phim thaw hi re. Namar ka myntoi ïa u kein thaw te thaw ïa nga, tang ba phi thaw pat ha ka jingbym lah ban leh ïa kaei kaei ruh. Wat ban ïaid tang na kamra shet ja. Hangne kamra shongkai ruh ka bam por da ki 5 minit, 6 minit. Long nga shim, long nga sngewsih bha kein ïa kane namar ba kumta mo ka jynjar ba ka eh bha. Khamtam lei lei haba don ki briew kiba pynduh mynsiem, don ki briew kiba kren kaei kaei ha ka jingim jong nga, nga nang sngew diaw. Lada don pynban kine ki briew kiba ai mynsiem, nga nang sngew ïoh mynsiem, nga nang sngew tynnat, nga sngew kmen. Hynrei haba don kine ki briew kiba pynduh jingkmen, pynduh mynsiem pat, nga sngew jynjar bha. Bad kane kawei ka jingsngewsih bad ka jingleh ka jong nga ha ki por ba mynshuwa ba ngam pat don bha re kata ka jingmut ka jingpyrkhat. Teng teng nga don ka jingisih wat ïa ka jingim lade ruh. Te kane long ka jia ha ka por ba nga dang leit skul. Nga dang leit skul utu nga leit hangtei hapoh Frendo Speech and Hearing Center ha Ri Bhoi District. Te nga la pule hangto. Te nga sngew shem jingeh bha mo namar ban leit sha skul ruh ngam lah. Te hap donkam hi ban bah, te ka pla kot ruh hap donkam ban rah ban bah ki khynnah, te long hangto ruh la don lang bad Khasi bad Khar bad ei la khleh lang. Te long don teng teng ba ki kren beiñ. Te ha kawei ruh lada ngan ïathuh ha ïing ruh nga sngew nga don ka jingtieng, lada ngan ong ïa kito ki nonghikai, ïa kito ki nongpeit hangto ruh nga don ka jingtieng. Te kawei ruh nga jing long nga mynta mo kumba nga ong nga isih shisha ka jingim lade ha ki por kiba la dep. Wat ban ong ban shim ïa ka jingim lade ruh nga la pyrshang la kano sien shuh. Ka jingkwah jingshim jong nga ïa ka jingim lade hi namar ba mynta mo kumba nga la ïathuh kat shaba nga phai nga donkam ban ïarap ïa nga. Lada ym don re ban ïarap ka mut la kut kumta. Te ta ka daw nga sngew thait ban kyrpad ïa kiwei, nga sngew thait ban sngap ruh ïa ka jingkren ïa kiwei. Ta ka daw nga rai ban shim ïa kata ka jingim lade ha kata ka por. Lyngba ka jingdih ïa utu u dawai mo, uba long blue kumto, uba pynkhuid pynkhana kumto. Te nga dih ïa uto, te hadien uto nga pray. Te nga la pray pat uto shi taïew nga tharai nga thiah jingthiah. Te long haduh mynta ruh ki bniat ruh, don teng teng ki long pher ba da bam kaei kaei ruh. Phi mut ban shim noh ïa la jong ka jingim ba phi dih ka dawai? Hooid. Kata ka dei ka sien kaba nyngkong ba nga la shim ïa ka jingim lade. Ka sien ba ar pat. Phi pyrshang ban shim. Hooid. Namar nga jynjar ka jingsa namar ba long kumne shi kumne mo. Khamtam ha ka por ba ki briew kim ai mynsiem na ïing na sem kim ai mynsiem. Nga teng teng nga don beit kata ka jingmut phi ha jingim ka jong nga. Te wat ban bam kine ki bilor, bam kiei kiei ruh nga la pyrshang mut sor ha jingim jong nga. Kata ka ym dei re ba nga thok lane nga shukor ïa phi. Hynrei kata nga la leh. Tangba hadien kata nga la pyrshang ïa kata la arsien. Te ha ka por ba nga thiah mynmiet mo. Namar nga kumba nga la ïathuh ïa phi nga dei khunswet ngam don shuh i mei. Te ha shuwa ba ngan leh kano kano ka kam nga shu duwai hi mei. Te nga duwai hi mei kumjuh ruh ha U Blei ba un plie ka lad ka lynti na ka bynta jong nga. Un phah ïano re ïano ba kin ïarap ïa nga mo. Ba kin ïarap, ba kin isynei, ba kin lynti lem ïa nga mo. Te nga ha por ba nga thiah, te ka wan ka jing, ka long kum ka jingphohsniew mo. Ka long kum ka jingphohsniew. Bad kata ka jingkren kam dei re ka sur jongno jongno ruh, hynrei ka dei ka sur jong i mei. Te i long i hikai, i sneng, i ïeit shaphang kaba ïadei bad ka jingim ka jong nga, ka lawei ka jong nga. Te ta ka daw nga sa ïeh ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei mynshuwa te ngan ïathuh ïa phi nga long ngam kheiñ hi re ïa ka jingim lade, lada ngan ïap mynta ruh nga biang, nga ïap lashai ruh nga biang. Nga leh katba sngewmon ka mynsiem. Lada ki ong kiwei kumno kumno ruh ngam ju ngeit, ngam ju kohnguh namar ba nga la long kumba ong ïa phi ba nga isih shisha jingim lade. Te hadien kata hi kein ba ka jingpynshai jong i mei, ka jingkren jong i mei ha kata ka por ba nga thiah mynmiet. Te hadien kata nga pyrshang pyrkhat lashai mynstep ynda nga la khie ïa katu ka jingkren jong i mei mo, katu ka jingphohsniew jong nga. Te hadien nga pyrshang ban leh, pyrshang ban leh. Te ha ka por ba nga shem ka jingeh, ha ka por ba nga shem ka jingjar, kumba i batai i mei, kumba ong i mei, ka urlong khyndiat khyndiat khyndiat. Hynrei ong ban urlong kaba heh te kam lah ban urlong. Hynrei ha kaba kyrduh eh, ha kaba nga jynjar eh. Teng teng kumba nga ïathuh ïa phi mynne ha dukan dei. Ong mynstep nga la ïa phone, nga la ïa pynbeit ïa ki paralok ba kin Leit buh ïa nga lashai ha kali. Don teng teng ba thok. Don teng teng ruh hangta kumba phi ïohi mo ha ki kane ka shnong ka dei kaba rit. Te ka ïing ruh ka jingïajngai bha. Teng teng da slap, u slap Sohra, u long ba heh bha. Da slap ruh um ju slap beit kumto, u slap pynriang kumto. Te sa kawei wat u lyer te lada khot ïano ïano ruh um ju ïohsngew ra. Sa kawei ruh ka light ruh ka bun ba lem. Te long ki mobile ruh bun ba shu off hi. Te ka jynjar ka eh bha. Te ka shu pyrta pyrta. Hynrei haba pyrta haba khot kumto ym don ba wan ym rem mano mano ruh. Te nga shu duwai kumto mo, shu duwai shu kyrpad ïa U Blei. Kyrpad ïa i mei kumto. Te hadien kato ka por pat 4-5 minit ei, ki la don ba wan mano re mano. Ki wan donkam, ki wan kylli jingkylli em tu, don teng teng ki wan shongkai bad nga. Te nga la ïoh kein ban ong ïa ki ïarap lem leh kata kata. Kata te ki long ki sa ïarap kein ïa nga. Ki long hadien kata hi nga la pyrshang ruh, pyrshang kein ban kylla ka jingim, ban kylla kaba mut, bad ban shaniah ha U Blei mo, hynrei mynshuwa ruh ïa U Blei ruh. Teng teng ka don ka por ba nga beiñ ïa U Blei ruh. Ka por ba nga buh jingkylli ruh ïa U Blei teng teng. Balei phi thaw ïa nga, balei phi ai nga kumne? Balei ïa kiwei phi ai biang ka kti, biang ka kjat, biang ka met, biang ka phad, hynrei nga pat ngam biang re. Ka met ka phad ruh ngam biang, ka jingreng stad ruh ngam ïoh, ka pisa kaei kaei ka jingdonkam jong nga ruh ngam ïoh ei ei. Teng teng nga dom nga, te ong ki paralok ïa leit jingïaseng, nangta ïa ngan bah nga, teng teng ong myntoi da leit jingïaseng. Te hadien kata kein ba me la pyni la sneng ïa kata ka lawei jong nga lashai lashisngi, hadien kata hi kein nga sa sngewthuh ïa kita kiei kiei baroh. Te mynta hi nga, lada don ki paralok ba ong ïa leit jingïaseng, nga la leit beit, lada don nongbah nga sa men eh ban leit. Te nga la leit hi mynta. Ka ïoh mo, ka jingsngew kaba kata ïa nga mo. Kaba kata ka long ba pyrshang hi kaba lah na ka seng mo ba ngin leh ïa ba dei ba ka jingïa jong i Bah Arbes. Namar nga leh ngam tip mo lada nga jia, lada nga lap, nga kynduh ka jingïa kumba kynduh Bah Arbes mo. Kam dei kaba suk mo. Nga i ba ïa, nga i ba i trei ba i rkhie. Naduh ti na Sohra mo, shane shane. Nga ruh nga buh jingduwai ïa phi mo Bah Arbes, ba U Trai Kynrad u kyrkhu ïa phi mo. Ym ïeh ïa phi mo. Nga i sha haduh kano phi shim shitom. Wat ban shim ïa jingim phi la pyrshang bun bun sien mo. Hynrei nga ngeit skhem ba ki paidbah kiba peit video ba kin ym hun, ba kin ym hun tang ba shu peit kumto mo, hynrei ba kin sngewbha lem ban ïarap lem ïa i Bah Arbes. Shibun ki jingpynpaw jong i, ba dei ba jingïa jong i.